U Myntri Rangbah ka Jylla Conrad K Sangma lem bad u Myntri Khynnah ka tnat Tourism Shripad Yesso Naik ki la plie paidbah ïa ka International Tourism Mart ba 11 hynnin ka sngi ba ar ha Shillong. Ïa kane ka International Tourism Mart kaban kut ha ka 23 tarik u Naiwieng la pynlong ha Lariti International Centre for Performing Arts and Culture. Haba kren ha ka jingïalang, u Yesso Naik u la ong ba ka Meghalaya ka dei ka jylla kaba itynnad bha bad kaba don kyrhai ïa ka spah mariang kaba lah ban khring ha ki kam shangkai bad ruh ha ka kam sawari ha ki shnong ki thaw. Bad ka jingthmu jong ka International Tourism Mart ka long ban wanrah ïa ka jingïatreilang hapdeng ki agency ka sorkar bad ki kynhun bapher bapher. U Myntri Rangbah ka Jylla Conrad K Sangma haba pdiang ïa baroh ki nongwan ïashim bynta, ki samla pule bad ki kynrem ki lyndan, u la ai khublei ïa ka Ministry of Tourism ka sorkar India kaba la jied ïa ka Shillong ban pynlong ïa ka International Tourism Mart ba 11. Please.